upara ula pet kerat bat ka tengah jong u henman ka jingcia ka basno kendet ka balapen kendet ya ka ying kasam ka jong ki te shwa bat lang ka ne ka video ngasngau ban ai kuble ya paro ki ba kersan ya ka ne ka channel nakapor sakapor bat kumcu ru ya ki badang thamai ban ai lem ka jing kersan ya ka ne ka channel nang ne sakmat da ka ba subscribe bat pe chu ki we pat ki video ki ban nang mi sakmat kane ka jingcia ka bala pensel si jur kham tam ya ka ying kasam ka bala pau perthai hapo ka snong dum rama ka pa hapo ka jingpek jong ka Amarpur Police Station hapo ka distrik Banka jong ka Jala Bihar lakeno ba upara ula pet krat rengkat pat ka tengah jong u henman rang ba jong u ka bala pen khen ya ka jingsan ya jong ka long ying bat pin ki win ya ka imlang salang hakata ka than kat kum ka kubor na ki pulet ba une u henman rang ba udai upatrai bela hapo ka Jala Gujarat dang shen ula karpat ba un wan yalam ya ka tengah jong u naka ying kmi jong ka da ka bakdau ya ki kam ying kam sem da ka jingsan ya la upara ula karpat jeng ba ka pun da ka bale kat kum ka jing ai jing mut jong ka kmi jong ki une upara ula le cha ying ki kmi ki pa jong ka tengah u henman bat ula samit henrai ha ka jaka ban wan yalam ya ka sha kata ka jaka ka ba u henman jong u ulaj bela henrai rengkat pat ka kini baro arngut ki lajar ngai no kumta kalong yeng kalawat ya ki da ka jing sngo lengo henrai kim lapdak ai klem don kanu ka jing tip kumta ka para jong kata ka kenthei kala lej ujor da ka mukoduma ka bapura ha Amarpur Police Station ha bakran halor kane ka kam uhe pulit jong ka Amarpur Police Station upan ka Kumar Jha ula pentikna ya kane ka jing ujor bat ula pentikna ru baki pulit kisim kia ya kane ka kam ngidang pelong ka jing toket ka babnya bat ngidang trei ban wat ya ki jaka jong kine ki arngut bat ki anyru kin but unda lalap ya ki kane ka jing chia kala penmi ka jing pitar yakin nong song snong bon ki siam jing ban pedang ba upara ula pet krat pat ka tengah jong u henman kat ba ki pulit ki dang peteng ban palasi kane kamu koduma kala kelalong kaphang ka bajur pha ka jing yakran hakane ka snong kabala penmi ka jing klumar bat ka jing keno ki bor penyat ki dang don ka jing kermen ban lap yakine ki arngut bat pen phai biang ya ka jing suk haka imlang salang hatu menta ki kubor umpat lap yakine ki arngut sha e ki don bat sha e ki ja hatu ka sha rabor ne ka pet da ka jing menjur lang tengin sekundu pat haka we pat ka video unda lalap la shem yaki tangkine ki video koble sibun ngin sekundu pat haki we pat ki video